I could play his such a scene. Ha keketeng ka bayam ka patun botam ka jong try jong Jesus Christ. Ubalayap ubalami pat. Paru bayam chiki bam chikut. Try baga jing snay jong balay gan long lam bat pi ka jing suk ka bapalat yam ka jing champang jong ka bat jong pi. Kan ri jai jai hai way pay way min sim ka bakodo. Dau Grace Jesus. Ngila baladut na dong shadong do Grace pan shai boring. Ka kubor ka balingkot ka ni ka jan me. Lani ka ni stop kalong. Kani na ka kitab ching pan pau kala na ka baning kong ka khot ka ba khat riu iken ti ni ba ong kum ni bat ka khmat chung u kala long kom haba ka sngi kala teng shine ha ka borba chongka bat ka khmat chung u kala long kom haba ka sngi kala teng shine ha ka borba chongka kategori ke jingyo i ka ba uyonis uyo i man ba udan ka dolan nong ha patmas uyo i ka jingyo i ka ba itanatam cái chính yo y cái bà ít thằng tâm cái chính yo y cái bà ít băng cái chính yo y cái bà platam hay cái chính em cái trong yo y cái khmat cái trong Jesus but ha cái này cái por cái bảo yo ni sudan ha cái này cái đầu lên nong mình bala pen rengkang par yo namar cái gospel but namar cái kien cái trong cái chính pen em but namar cái kerteng cái trong Jesus Christ namar ula apply yo Jesus Paduang ngala don hang ni na kabanta ka kitien ka jongu belai pat na kabanta ka jingpla ya ke kerteng ka jongu Jesus Christ hado lenong pat mas kabalong kanja car car marwai udan hang ni padu yo ipat ye shampat padu Jesus compare la pilong marwai compare la shaino compare la pilong haganu gunu ka position and condition ka jinglong ka jingem ka jongpi so kumba pilong marwai daya pa pilong marwai Barhaba pistang ban wat you blay kuma wat uni ubriu jong blay you honest pie sham baru blay what shapting we honest you i hang ni you i kai ka durkhmat ka jong Jesus bo Jesus wan ban ye sham u Jesus wan ban ye kendo but u hagan ka dolenam kat pa udang shong ban person ni ki ai ki ba la ja ho Jesus but ki ai ki ba la ja ka ching im ka jong u bo sha be kum ta marway hanrei u Jesus wan ban ye sham but u But ka ay ka ba yo i ka long ya kani ka dor khamat ka jong u wang ba ngayo i kini ki pelau khamat ki khamat jong Jesus ki long kum ka ding kum ka thli ding ka ba me kum tu la ngayo i ka thli ding mo ngayo i ka tu ka jing me ka tu ka ding ba ki thli kani ka khamat u Jesus ka long kum ka tu ka thli ding ka ba isha khai ba but ka dor khamat pat kani ka dor khamat par ko wi pat ka long kum kata ka jing teng shine ha ka ba ka sngi ka teng shine ha ka borba chongka ni perkhat yu Jesus ni perkhat bar ulong ba lui le seu ba jamnu ke jing long jong u le se ka khmat ka ba palai ka ba i sen ai kumta rei hang ni yu anis yu i ba ka khmat jong u ka long kum ha ka ba ka sngi ka teng shine ha ka borba chongka ka sngi bar la ni pek akapor shwaban wan ka no phai sngi ka sngi ka yeng ba bat ka klain ba ka tu kapor padum don bala ban pek persya ka sngi ka ni kapor ka baka teng shine ka borba jongka wat ha ka balong man ka sngi ru ngimnut ban pek re hai ti por baka sngi ka yeng ba ha ka jing teng shine ka ba klain ba jongka ba pernai kam don lo don weiru ubriu bala ban pek persya la dengi pek persya tangkat tu ka di por ki khmat jongi ki mat la no padu yo ni su yo i ka khmat ka jong Jesus ha ka ni kapor hadu ba wong baga longkom hakapor baga sngi ka teng shine haka barba chongka bat mla ban yeng yo ni sang ni khot ba khat ni wong te ngala klon spak ki ki jap chong yo ni su la klon ni ki jap ke jong trai Jesus la shu ban yeng long ba ye kata ka khmat ke jong Jesus ka ba pranai kat kata ka jing teng shine jong ka sngi haka barba ka ba teng shine ka barba chongka di kan mau la ngi perkhat baga sngi ka teng shine kum ta bangim nut ban pek bangim la ban pek kan nu ta mu ta bala thaw ka ka sngi kan nu ta mu Jesus bala thaw ka ka sngi perkhat ye ka sngi ngim la ban pek kan nu ta mu ta ba thaw ya ka jing crowber ka jong u ka long de million sha billion sha le se ban ka sngi ye ka jing teng shine ka sngi na mar ka ta ka yu yo nis wang ngam la ban yeng ngala kalon spak hakiki jat ka jong u la shu ban ki la shu ban yang la shiklon
la siu ban keren, la siu ban ang lagi sentur. Henry u Jesu la keren. U Jesu la ong ha u. What ship ti ngalong mga u ban ningkong bado bakado. Hage jingim ga jong Yohanes ulong u Jesu ban ningkong bado bakado. Hage jingim ga jonga ba jong piru ulong u Jesu u balong ban ningkong bado bakado. Ki ai baro kapanga ngabat pingin long. Nadu balakay yangi hadu menta. Bat gaban sawan. U Jesu long u ban ningkong bado bakado aga jingim jong pi. Aga jingim ga jonga, aga jingim ga jongi baro. Margata lok ba ye tingin aigo yu balay. Yogi sngongo inu Jesu. Ubalong uban ningkong ba bakado haga jingim ga jonga ba jongpi. Bodong hakimi nga long uta uba im. Nga la jelong uba ya nray nga im. Bad nga im shiki bam chikot. Bam chikot uam. Nga la jelong uba ya nray nga im. Hallelujah. Try jonga ba jongpi ulong lembat nga ba pi. La pidan ga nungulu ga jing kuslai, ga jing pang, ga jing susi, ga jing so long marway kamtam. La pidan ga nungulu ga jing so long marway. Pusan ni ga tien ga jong blay. Berkat sebang Jesu. Kami ikan ikan ketien. Kami jika kemat utrai. Kami jika ada keburam ke jong Jesu. Balayap uba jelong balayap. Henry uba im. Pada uba nga im sikit pam cikot. Gulalong walfa pada umeka uba ningkong pada uba kadu jong abat jong pi. What ship di? U Jesu what ship di? Nga long manga uba ningkong pada uba kadu hake jing im ke jong pi. Pin yoi ke jing syai ke bakom kata. Pin yoi ke buram ke jong ublay. Ngin yoi ke buram ke bakraw. Tam na ke buram si ke buram ke jong Jesu Christ mo try. Ublay na kerkuy fi. Ublay na tengsya niya ke jong ke kemat api. Ublay na risumari api. Ublay na penlong man bahay ke jing im ke jong pi. Ay baga nugu-nugu ba pinle kan long kapala pensungo bahado ublay. Kat pangabat fingin ng pensungo bahayu Jesu Christ mo try. Ublay na kerku. Nakabanta ka buram ke jong amen. Ngin sa siyam pala siya. Nakabanta ka kerteng. Bat ka buram ke jong Jesu Christ mo try jong abat jong pi. Oh, ublay na rekat bat fi. Amen and amen.